Kimat pusan hagisngi buram jong ukres usim. Kani gasngi utrai ka bakaddo jong snem leniam ka balang. Pangiraki ka kum gasngi buram jong ukres usim. Kaktin ublay ka hikay yangi bangimday bansya sansyar hagabor jong perthai ka bane tang sipor. Henroy hagabor ka basisya ka bane junam. Ya kani ka bor ngiyo i hagijing pule ki bamenta gasngi. Daniel lagi jing pule banengkong ulayo ipaw ya utaw bakum ukhon ubriw ulayo ya kabor sensya kaburam berkakadan siim kabor jong u kabane junam berkahima jong u kanam kudsyu barang gospel ngiyo sngaw hakasin ka banengkong bau jisu la priang ya kata ka jinglong siim jong u dong ini pusan lang dagi mat harum ibangin yarap yangi panlong itagi kun ka it kahima kibatip yalaw siim kamat kusan gabanengkong uwe usim hagajing sengotho jongi usim uday unok sensyar bahakli do halaka it kahima uday ubapong lagi jan ki baremdor ubadon lagi mentri bagi sipai ki bakloy banyakun de ada ya kahima jongu badru harengkat ki syakri babu shushu ya kanika kenten sim ni panokam ru haki wai par ki rukam kat kum jing snuthu jing mot jongi kuman su anu sa ka kemi haba ka sumar su khere lai khon bar ka khot e je i pidai is em jonga ne jongi ka jing mot jongka hang ne ngila banong bai khon jongka idei i banengkong bat i bakham kor ban yak ai baro badan ru ki bakhot ya ki rangela kai ba pher kum u ne ka sim ha ka jing la kai jongi kani ka pani ba amdon bala ban yanu jor berkarukam milakai juki kumta haga jingim jongi ngidon lagi jong ki sim ki papunjat ki bangilek buram bar nginyau kon kum ki ngilek kai bar ki riu pau khmat bat ki wei kumta nganget begini ki kentin ki bangit penongkam na ka benta ki wei kan yarap yangi bar sngothu habangi khot yau play utau sim jongi bad ya ka bau jisu la kubur bau deus sim Hanrai om kumba upalatus berkenong bor jong u ki perkhat namaru jisu ulaong kahima jonga kamdei nakani ka perthai de namar kata u jisu kris ude usim jongi ki krista bangila aru banong baude ka pedeng jong ka jingfrang jongi do nu jongi banyo jingsu berhadu menta ngiai duwai ye jing duwai utrai bakahima jong u kan wan urlong hangi khrang baki breu baro kinyo mat ye kata ka jingsuk bawan na ublay kamat pusan kabaan u Jesu Christ usim jongi kalong bae basngot ho ya kani namar kumno siya ngin penbana bu Jesu long sisya usim jongi hanrai kumbang ngem sngot ho habau Jesu upetre na kibriyo ke bakwa ban penlong sim yu ban mentang i pulipat bahakmat ke jingyap ne ganing pana ukam melade bau dei sisya usim jongi ju nila banong bau Chris udai usim uba pela bat banyar namar om dei utau usim uba yakun daga wat badau som ne da kityar hma handrai daga khubor jong jing sisya bat jing e udai utau usim uba syak sidam bar ubam dawa ya khajana nagi wei ubele berwan ra jing job om daga bap pen play ya kasnam jong ki wei handrai da bak terwa ya kasnam jong hi kumta ngila banong bu Jesu dei usim uba phe na ki wei ki jatsim ka khets im jong u ka dei ka ding phna bar ulawan ban syakri om ban syakri ulong ru ubakloy ban ai la ka jingim na ka benta ki wei ka hima jong u ka dei ka hima jong ka jing e ka jingsuk ka jing manhok na ka benta ki pa yu lei dei tang andang la snothu ya ka rukam long sim ka jong u baladang i shashkor ban im sngi ya ka tin jong u ba mentang ila ban pla bo Jesu dei sya usim jong i gamat puson kabalai hatung isngap ikasur jong Chris usim kajing kendo jongi yau Jesu hala kajing em kapenlong yangi banjit bat ngat hau ne berkantai kene kapen iru mangimdai bandon hapdeng kini ki arbenta kata ngide ban sim ya garai banong hoi ne batang kata galabiang haga gospel ngiyo i bau pelatus ulapisa man sim haga jing penbol jong ipat ba
badia ke ai ke baudan batip hakam sim jong u syapang u Jisu hoi la persyang kala kadiai banam sim ya karai ke balang persya yu Jisu berkani ke jing arta tin kala ru bandan hakam sim jongi haga jing ya lenti ban le ya jing sisya kumbau Jisu la persya baru dumak ya beletus u persya bat dumak ru yangi ban itu bat skap ya kitin jong dai lang ba kani bau Jisu la kedau ya kalenti kabayalam sa kabor sensyar ka basisya kumta ta ka jing shasko de kitien jong u ngidei ki jong u bat jong ka jing sisya susu Jisu la ya thoru hau pelatus baka jingwan jong u sa kani ka parthai ka dei ban sakhi ya ka jing sisya kani kawai na ka jing sisya kalong bakong san ka dei kani bau blei udeus im jong ka parthai kumbau nong tho sam uang ublay u longs im ya gipat ben reu baro ublay u basen syar halot baro den mar kata kumbau Jisu la ong jaru ba ye ga jing sisya u shashko de ktin jonga kom kita ke bengai u dongin skap ye ktin jong u bon long sisya u daw basen syar daga borba ajong u haga jing im jongi dongin ya duwai ba pres usim on wan basen syar ye kani ka parthai daga jing suk ka jing kemen baga jing kermen ai ba mangiru ngin skap iktin jong u bat bang ngin la bat im sngi daka khanang bangin long sisya kita gin nong song snong bapura jong kahima jong u eni ro ya Jisu Kristus